ngai ku blai ye de pi baro ha ka kerteng ke jong Jesus Christ upalong trai bo nong panim jonga bat jong pi angai pi ba ka yeng ke jong pi dan ha ka met ka bakoi ka bakia para bangit bi jonga ha ka ke janmiet ngadon ye ka bandang ye beteng syu ya ka tu ka jingkren ka badang syu pendap ha kini kita yo ka baladam ha ke bedai ba ka tu ka jingkeli ka bangi jiyo sngaw bat baju keli de babon hato ublay u control ne open yard yaki baro bang lai jubab hagi lai dili ki benta kum ka jing sedang ong ba ho ublay u control yaki baro ba kata ka jing control ka jungu ka piar sya baro kata ka universe sya baro kata ka perthei but apo jong ini ka mat ka beningkong ngalai pi lai teli ki point ka bangi pen ini ka tinggal jong blay baka baba ka kanshai ba de utrai ken ublong tang ma uta unong sensha the only ruler ka baar ngilepet ba de utrai ken u bakershan ye ki baro de ka boga tinggal jong baka balai ngilepet baka ka bor sensha jong ka perthei baro ka way kadai ka jong ngilepet naki katu ka ni ki benta ka tinggal jong leban kershan ia kita kamat ka beningkong bakum ta hagi ni ke janmiet inepet pat ya kamat ka baar hagi bdei bat kata ka jing control ka jong ublay ya kamaryang ublay control ki baro bangin epet hapo ka ni ka main point ka baong ba ublay control ki baro nginepet ya ka jing penyat ka jong ublay hagi bdei ba kamaryang ani ka maryang katrekam katkum kata ka jing penyat ka jong ublay barhang ni ru ngindan lai tli ki point ngan puli ka bible bakam ta ngan pen scam hagi bedai ba kani ka mat ka baar ba ka maryang ka don ha ka bor ba ka jing penyat ka jong utrai ngan puli na ka sam ka baar bo kandai ka dekhot ka balai na ka ting ka jong ublay ka ongkom ni ka tin sawa utrai ka halor ki ublay ka burom uriw perthat utrai ken halor bun ki kaktin sawa utrai kalong ka badan bor kaktin sawa utrai kadap da ka burom sim kaktin sawa utrai kapen ken ye ki ding kidar shisha ken utrai upen ken linkhot linkhai ye ki ding kidar u Lebanon upenren sit yaki ong kaktinga jong oblay ru upenren sit yaki kum ukon masi yaw Lebanon bad yaw Syrian kum ushinre baling raw hinyo ka dakot kaktin sawa utray ka pia yaki tilit ding kaktin sawa utray ka penki yaka klaw utray upen ki yaka klaw kedesh kandai kaktin sawa utray ka pen kakhon yaki skay baga pen dekau ya ka klau bat ha ka temple jong u ka baro ka baro ka ong ka buram utrai le shong kumusim ha ka jing shlei shisha ken utrai u shong kumusim junom baro ka bor jong ka maryang kidon ha ka jing control ka jong oblay all natural forces are in his control. Baro kita kibor jong kamaryang. Kibadon haga ni kamaryang. Ki don hagata ka jing penyat ka jong oblay. Kata kede ka banginum kletsyu ka baningkong all natural forces baro kita kibor jong kamaryang. Ki badan ha kamaryang ki don ha kata ka jing penyat ka jong ublay nila puli ni kasam ar pakandai lai hadu ka dekhot ka bashiko sa puli piru haying sa the underline ni dekhot bible baro ka long ka jing ku na ka banta jong pi ka banta ka baar nginya puli na kasam ka ban repu pra ka dekhot ka bakandai banau jona ka long ka benengkong ka dekhot ka basaw ka ongkom ni ngit puli na kasam ka ban repu pra ka dekhot ka bakandai ka ongkom ni mame a ublay melapha karhai ya uslam mame a ublay melapha
kat hai iau slap kam dei ka bor ka mariang wa pha iau slap deu blei upapenya ya ka mariang ban pha kat hai ken iau slap shushu how jonai we sang babel ka ong kam ne utrai Henry utrai la penmi no ye kal ka bajur syakadoriau. De utrai penmi ye kal ka bajur syakadoriau. But ladon ka eryong ka bakhrau. Hakadoriau bakumta ka ling kal imat kumban sapai. Utrai ula penmi no ye kal ka bajur. Nakadoriau. Kaba penisyangi babaro kita ki element. Hagani ka perthai. Baro kitrekam ha ka hukum ka jong ublay. Baro ki elemen ka kal ba kiwe. Kibadon ha gani ka pertay ha gani ka maryam kitrekam kat kum kata ka hukum ka jong ublay. Utray wala penmi no ye kal ka bajur sa kadoriaw. Bahang taladon ka eryong ka bakraw. Nang ta ka sam ngila puli mentan day ma me ko try ba pakar hai ken ya uslap. Katakan dia benta ke baar, babaro kita ki elemen hagani ka maryam. Lagalong kal ka kiwe ki badon hagani ka maryam. Ki trekam kat kum kata ka hukum ka jangotrai. Bagidang longgum bagidang yoban priang gini ki baro. Bagidang trekam gini ki baro. Namau utrai udang ong yeki bakindang trekam. Baru tahu angan sangeno. Baro kan sangeno. Utau de ublay bangi puli katayo wala dia bau syonga ka ket habneng ule kat ba ubnon ka ba umon habneng bat ha ka kendeu. Bakini ki baro kidang trekam kumbangi trekam menta. Ngidang long kumbangi long menta namar utrai udang ong yeki bakin trekam. Baru ong sangeno. Baro kin sangeno. Haka sur baka hukum kajong utrai. Kabenta kabalai ngine petpat kabenta kabalai ngine puli ne ka Genesis pra ka ka baar puar kasam ka basispa hinyo ka dakot ka balai pulai lai pusa pa lai pupra ba Jeremiah lai puai lai pusan ba ngin ai ka point na gidi ka dakot ro kamju kabawal ka ong ka ka Genesis pra puar kat badang sa kani ka perthai ka ayom bet bat ka baot ka bakhrian bat ka basyit mabinga bat ka liur bat ka telang bat ka sngi bat ka mit kin om pepsyu kat padang sa kani ka pertai kini baro kin terekam kin nom pepsyu kin sa pep ban terekam taon daw try ong kalabian nang ta kasang basis pa anyo upen kalaklau yeki wa bat ka daureng kyang yeki po liu mado balak ban le iki bro de traga ni bathaw iki bro upelong iki udon ni bor ban hukum ban penyaj upen kalaklau yeki wa bat yeki daureng kyang ya ki po liu tra la ban le iki kha balai basau bat daumlu ya ka kendau basaiso namar ke jingle baman kita ki besyong haka upen kala ya ka pung ya ka khlau baki po liu ya ka deu rengkhiang nang ta shushu Jeremiah lai fusan ka bawal komni ong utrai ya ka sngi balong jing shai men sngi bat ya ki rukom ubnai baki klur balong gajing shai men mit ubakan roy ya ka duriau bat baki jingat pelung jongki kan kin kerhu utrai ki pai long ka kerteng ka jangu abangi puli gini khot baro giyo ya ka mat ka balai ka boong ba baro kita ki jing trekam dan ki prosedur dan ka proses jong ka marian dan ka nature ki biong ka bangi ong ka pareng baro kidon hakata ka direction ka jing penyat ka jing kedaulanti ka jong moble baro kidon haka direction but ka management ka jong otrai uni de ublay wangi syakri ka baga ka kren sapang ka bor ka jongu ka mariang ilaped ka don haka jing penyat ka jong otrai
Ngilai puli nagakting ka jong ublay. Baro ki bor kamayang kidon nagata ka jing penyat ka jong ublay. Kabaar baro kita ki elemen jong ni ka pertay ki terekam hagata ka hukum ka jong utray. Baro kita ki prosedur ani ki proses jong ni ka maryang kidon hagata ka jing kedaulanti kata ka direction ka management ka jing penyat jong uni ublay ubakraw. Ublay ka jing suk Ulaw ng kalabat piyo, nide ublay bang isyakri. Nide ublay bang isyakri, ublay bakraw siya. Baki baro, kidon nakakti ka jangu. Day mauken uba kersyan, day uba control, day mauken uba hukum, day mauken uba direct, lani uba manage, sikini ki baro bakin tray, nakabanta ka jingmento yangi, bat nakabanta ka buram ka jangu. Kaburam long show Jesus Christ. Utray ba dublay o jongi. Ay bangin puli ya kini kat Bible haying bangin pusan di kini kilay talikimat. Ki bangal ay pi kini kapor. Bangay kan long gajing kerku ya pi. Baga bapin ya play ka kerteng ka jongu. Pin ngong tu kumno kini ki baro kitrikam. Nama don ublay ba syang ka ket ubakra. Upa penyat ya kini ki baro nakabanta kaburam kajango. Baru nakabanta kajing mentoy kajangi. Bagam ay kublay age pisisiin. Haka kerteng jong Jesus Christ. Abe gani galong kajing kerko yupi. Amen.